Ban Kirsha ne kajing terai ber kajing shakri jong ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital ka ban kinjo shakashi spasnem ka KTIEWEMS Trust London UK ka lapalaj ka ambulance bakirpang shakani ka hospital. Lapalaj ka ambulance do Dr. L. Michael Carson Tiu ubalong trustee jong ka trust hagaski palay jo katayo. Kani ka trust ka lapalaj ru ya ka pisa ka basaw ku laksan po jartingka ka bakintub ru ya ka jingthi ya kani ka ambulance ha ka dor ka bakhatlai lak san po jartingka. Kani ka ambulance ka longkum ka kamra ICU ha ka bakala biang lut ya ki tiar kitar ki badai badar ha ka kamra ICU. Alam ko nga ibo kibiyang yung ambulance kan ay service kemudian kita jemaah jom kerja apa kejelah dari away apa kadang kecil kurang jom hospital kita cek sakri ya itu besuk jalan malah ibo kibiyang kam kali hospital kita kiu cepat tapi kita semua Da ka jinglam nanti jo ka National Ambulance Service ya kini ki ambulance on pentrekam ha ka ban ai ki jingsumar ka bakirki ya ki nongpang ki bashitamjur ban kidru ya ki nongpang na ki jaka nongkendong ki bacengai ban poi she ki jaka ai jingsumar ki babiang. I take this moment ban I kublai sesisin ya kini ki members ki bade ban penyai ya ka hospital ban ki ban penyai ru ya kini ka ambulance ban penyai ya ka ambulance ngasung tu kadeka very stressful job ma namar mentar pila day ban ai ka service jompi the expectation ka bangi ai pa hospital mentar ka along on wheels ma kalau ko bangi ayat keleng and it's carrying the name of the hospital ke ai ba kani ka jing penongkam ni kani ka ya kani ka ambulance kanong to the best of its capacity capability but ba kan ai sisa ya kata ka service namar ngayon nagidur-gidur ki ipa MS nga tugas ngi ngai bagani kadai ka bakamlong heavy duty mo kadai ka ganja jeep SUV type kumto de karna ban kam kita seki than nong kendong ki than ki bale si kini ki kali ki berit ki ba kum ka iku kini katai kunum nak ban